Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kedorbar Shnong Umsaw Lumdorbar kabahab hagarai nongtung jong ka Hima khairim mentakas ngi kala Phah da kasithi shu deputy commissioner jong ka Ri-Bhoi district ban puntip shu halor ka jingwan care ki nongtrei ka tanat forest jong ka Assam ha Umsaw Lumdorbar kabalakta yiki nongre hagani kasithi la puntip ba ki nongtrei jong ka tanat forest kila care ya ka jaka ha Umsaw Lumdorbar da ka jingtmu ban penhap no hapo kata ka reserve forest jakni nalor kata laong ba wat la border magistrate jong ka Ri-Bhoi ulawan siya kata ka jaka bat kularu banle halor ka jingker jong ki breu ka sarkar Assam henry kata ka jingker kala yai beteng shusho laong ba ka mit jong ka khatway trik banai no pra ki breu ki bamla satyaban itho kila jenrat yi ka jingker bat kani kala penlong yi ki bor ka sarkar Assam ban thwet yo rangba Shnong uskratri Shnong bat ki dekhot jong ka dorbar Shnong Umsaw Lumdorbar nalor kata la ongru ba ki pulit jong ka Assam kila pentip sa ki pulit jong ka Malasnai police outpost Ri-Bhoi district ban thwet yi kini ki Nongïalam Shnong namar kata ki Nongïalam Shnong kila kintu ya udisi banyakren ya kani bat ka sarkar Meghalaya bat kumjuru bat ki bor jong ka West Karbi Anglong district ban pensange no ya ka jingker sainar ha Umsaw Lumdorbar bat ban Phah Weng no ya ka Hukum ban kem yi ki Nongïalam Shnong